Prangut gi kertong nagi constituency beper Kariboi district haka laitrek urempang arja arpulai kila wan ban tap kerteng yeladi ha office deputy commissioner Kariboi district nongpo nak benta bani aireng haka election MLA arja arpulai ke ban long haka arpenyo trek mentau benai kini ki kentop ya sangut ki kertong naka National People's Party katau ba sustenance sotun na jirang uba Jason S. Maulong na umsning, kakong Magdalene S. Maulong na nongpo, uba Sampang Lingdok Mauplang na Mauhati bat uba Daman Bait Lamari na Umroy constituency. Kiwepat ki kertong gilong uba Adrian L. Khan jongko Congress, uba ni Aireng na Jirang constituency, uba Don Lang Soklet ukertong ke PDF, bat uba Primson Magdo ukertong ke HSPDP kiba ni Aireng na umsning constituency. Ka kubor shiki pai ba nong kersan ko jingi bangin nang hitrei stom nadu kani gasngi klem ka jing song thai na ka banta ka jing kersan bangin wan ra e ka barha ka miat ka roi ka par ha kani ka dong ka thain ko jingi tengam pan da ka jing saurit ya ka jing kersan ko jupi na ka banta kani ka jing thumu ko ba ha bangin wan ra e ka jing kala ha kani ka dong ka thain ko jingi amar hadin ba ka jala ko jingi kala dap san phau tuli kisnan harei ka ba isnai ka long ba ka ma hoti ko jingi ka dang dai ka ba sadien tam kat adu kini singi gedang yo ai kata kertang mau hati bahasa adian tam bat kham tam e dan katu kat niru ke bala ai certificate baka mau hati constituency ka bedai ka banangkong ha kajing sabi tengam la ban kubur ya kata tang ba hoi kajing sadian ka dan anda habang laya da sang keleng sodong kenika mau hati constituency ka jungi ni isyai ka tang kajing sadian ha kiliang baro bat kajing sim jongai kanik senjam ban yele kanik collection kalong hina banta ban ai kajing sikri ka bahok kajing sikri ba saurit ber kajing sikri ba jansur mensiam nak benta kipai ba nong senong jang kemau di constituency ke jungi bat nak benta kari ba gajai benriu hi borok koi ngatrai habangi haiden hakini ki snem ki blayat pai ba hula shania hanga arjar khatpra gilaya persang bentrai khambha namda kanika constituency hi ta ka dong ka than hi gilayo khambantai khambania namar kumbanga hakiki por bangayat haki khatbreu ki khatnyo shaman thabur ki khatpra ngai ba konstitusi ka long kumno bar nga nget ru ba kata ka jing tre jonga kini laislam kamkut tang hakini menta tang menta kenti ba nga yat sharum shaneng nga yat kisnong nga kendo ikiriurong ba ki ba per kinang don kata ka jing shania namar ngilap mi da ka kam ka kren khamjam nga joang kata tinga nget ba nga nang beteng namar kinang buon ki kam naw pi kumba kiran ki wiki nong mi kwat mena ki wiki candidate ki ong ba ka jing duna ka ba buon haman kisno amar kadi konstitusi bla sya isra hadu kata naduk por ke baminswa tinga nget baki ba kinang ai kata kajing kersan bar nget khamlu kinang senran hakanika kenti bo menta ba ike jing thu jongki ba kanang sa ngin yo ban pendap ngin yo ban penurlo de hak baning kong na kaleng jonga kum u kartong hakanika por jongka National People's Party kesien kepalai ke bangai election but election usnam arja kapra ila pois ka thong jog jingjob ban ngeliyo ban ai ke jing sekri ke ba ke sansnem ke jingjob ke jonga ha election ke bladap ngijob tang daga margin ke batang arspa arpo but hakini ke jingya lenti ke jongi hakini ke sansnem ngade MLA ubasa ha im ha ka constituency te ngiyo ban biset siknong ki thau ki bobon ba kisnong ki bangilayo ke arspa tam tel kisnong ngiyo ban ikendo ba ngiyo ban slok ngiyo ban tip ke jing ke jong ki ba te hak vede pagane election ba menta banganong ban batai ke banginla ban yo hakane ka por na ninga i hak jing start ka jong pai ba namar ba ki pai ba kitip ikikam jong MLA kip ikikam jong ukertong jong National People's Party hak por bulanglong kum MLA hakane ki sansnem ki bolai tenga i hak jing start ka jong ki pamuki kan ai ka jing kesan ba purana ta jonga hakane ka election ka bersalong hak apinyo trek jong news nem menta te ke bang kwa ban focus hi nakle jonga mata haga bidai bat ki samla khamtam haka ladio kam jam ngidon kam ki skill development programs banyo ban kinti ki kon samla bakinyo ban lek haki training ki ba fer nam ta bakin la ban thau ki la kilti dalade banyo haki kam ki jam banang ta hak bidai ba ka rep karyang gadik badon kam Kariboi district hi borokwe omdei tangga konsensi ke jungi te kerpang haka konsensi ke jungi ke bangi baki nongrep ki bubun ba ngidon kam man kinti we karep karyang nang banginyo abnyarap iki nongrep bakin la ban kiu habro ki benta tam karep rian hak jing ya linti ke jonga kini ki khendiat benai bat ki snem ki panadam abang ayo pat bandung haman ki shnong haman ki dong bat ki kentot ki ba pher habang apet shisha menshwa yela di ngampat sngu thu ha ba ki briu ki thu yanga spanga jinglong ke jingman jok constituency de otat onda bangala shimi kini ka sinjam
ngayo i shisha ya kata ka jing randien ka jing saadien ngila ban ong baka nong po constituency ka long shisha kum kata ka bathali bat ka basuda la dengi pet ki lenti ki singkien ngidang duna shisha langi phai sharum shaneng te don kishnong ki ba ngi hab banyat ki jat kabangi pet lesi ko umbam ko umdi ru ngidang don ka jing duna nga tharai ka way na kamat ka ba nga jukran na karensan shwi karensan kalong ba ngi juong ba ka surok ka dig butlum jong ka ri bat jong ka jaj ben riu jong ka yo ka kot bat jong ka pha ka miat jong kinong shong shnong nga don ru ka jing ang nut na ka benta kinong rep ban yo pat kata ka yo ka hat ka babyang mar ngi i shisha ba kinong rep hagini kisngi ki bamenta ngi yo i kam don kata kala klenti nam ta jong ki la ngi phai bat shi kanong po ba ngi pen ya ka jing dap ka jing shli jong ka mad jong kinala mo nakapor si kapor ngi sikut ang hakam video bat haki mobile phone ki jongi tanding shim yi kanya kata kalat pat kumno banyo ya kata mo ketien parang ways and means ki solution kababha na kabenta ki nong shong shnong Bagi jingdap junga ban file nomination la sus kamiladi kumtau candidate ban yakun ke Congress Party apa ka jirang konstituensi dengaru habang lade file menta takam junga kosa kadai monitor baik pengin push ka thau Bagi jingya lenti ke junga hakini ki arsenam ki pementa pelayat ke election nadap ke jing sus kam bagi jing sok men ru Baraga juga poru nganget scam hi bahaga jirang ke Kongres kan man phai sa sisi ka message ke bang aku abanais ke pa ko ki parlok ba e jong ke jirang konstitusi ke jong agni ke por ke pementa ngi i katno jing e ilamat agni ke sansnam ke pementa baraga juga poru abang asyam lai kendo e pi poru abang lai ya aga konstitusi keleng aga jing yang lenti singking patbiang ke umbam di patbiang ke sumar ke sukher ke pule ke puthi kalat na dong syadong ni gidang bon ki jingduna ni ka jirang konsumsi sya kadang sadin henrei agni ka por ka pementa ko ki patba don ringkat bat nga hal ka juga por ya teli bat nga bang ya trei man ta ka jirang ban kentiu ya ka amar nga nget scam bakani ka jirang konsumsi ka jongi ni pet ka dei ka border ba ka e ka asam ka Guwahati iwi jaka ki blak kiu ha ta boleh ka jirang ka jongi rukan sadin hi akarpat nambaro ki baha po ka jirang konsumsi Basobha, akan ni kapor punya vote ke Kongres. Orang nget scam ke jingkela, kan wan hitang limba ke Kongres Parti. Nukong ngahaban pej ya ki nongrep jungi mo ke bangi la syam jenjar bah ka umsing konsumsi jungi kadang dei ka konsumsi ke bah sadin mah bat khamtam ngahaban pej ru ya ka jaj ben riu jungi mar ba babun hi ki briu ki bana sabar ki la rum ka thep apo ka briu nyu trap jungi atar ke bodar isu ngi haban ikran ke bodar isu ru baro sikata haki government melade bro kila ikran henry ke mlong ba sukses adang ila wan hakabor ngan keren bet namenta ke jingdon kam jung pajba bat khamtam ya ke bodar isu te ngakermen ba ka jing kershan jung ki pajba jungi ngin sa la menteri kham bah shu om kum kini ke mla ki ba mo kila syukular bat ki kampen le ya ka kular syua ka election ki kular henry onda kila dep election kila ja syua election memta gila sedang mi biang ba sedang ban wan thit ki nongsong song jingi ka umsi konsumsi jingi kam de shu konsumsi ka ba ki briu ki bi ya kata jing sha thit kila sumuthu menta bangila don kam he dau utrai sunong bat utrai sunong bat bala menteri ya ka kam ban kerana po assembly bon shu song kai po assembly mo shu song kai video mi la kai mobile kam de ka jaka ka bangin ya le kai hang tei kami i bai ba jeson i keren sisin ro po assembly bat kiwi ki MLA ru kham keren ya ka daw ba jong jai ben riu jingi de ta kata baro ka de ka polisi jung ki mo ban kan tho yenga re kam don kata ka jing sisa kam de ka jing sisa ka de ka akan rim jonga ko ban sakri yo pai ba jong ka them ri bho jingi bat kham tam kam sting konstitusi na mar ba ka sting konstitusi ka de ka sadin ngade trai sunong so thu ba ka jing jing jenjar jung ki nong shung sunong jungi ha jing pek ha ko sting konstitusi jong ki san snem ki blale i ham tan na ta karoi ka par hi kam don karoi ka par ko sting konstitusi mar baleng i ka se bengile walang election kun dong walang pik ni dah kam sesoro ki ka development kam don aga diga sting konstitusi ju hi ban ong kata ngamla mar baleng aba sisin hi ba briu ukwa bengile hi udon hi ya ta kam sim ka thong ban yakun ban poi sa ta ka thong ka jingjok bat ka song pat how pai ba lara umon ka song ha jing start jong pai ba kadon ba ka jing kno ro kami ka jing kran ki ong ba
pile kene election kadai nagamenta jongnor ban Punjab yanur yano hadu kan olong jisa te ibin ai jeng persai lo ta dia Kata di kalau very important, but kalau very interested nam tang jonga, bang yo ban makin tas ni yo ban sim ya ni ka interview nam tang jonga, ngau ya pi ba ibriu kat basan bangalai ki ong, ba kani election bangalai ba don la pilihan ni Mr. A, Mr. B, Mr. C. Neng itu ipi dak basai sepi, kamtam segi pai ba jong kat thong dong ri bhoi chungi, kamtam e nam ta kom sni kon sib e chungi, ba nga yeng na ka jong kanong rim. Na ka jong rim ba nga yeng hi na ka jong ka jing kwa ka jonga ka mesim jonga da ka mesim senrang jonga kwa ban yeng ye kane om ba pen yeng manor mano ba pha manor mano hendeng nga pen pau nga pha sipi sagi pai ba jong ka sing kon si ba ka ri bhoi ba i jongi ba badon umde ba pen yeng laki we nga yeng hi dala di bat da ka mesim ka ba sungo kuya da mesim ka ba pang ka mesim kwa ban yeng ye kane ka election na mata upai ba nong song snong jong ka umsling bat jong ka thamru bhoi bi jong Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela